Kasingi kabasispa handai pesan. Ha kerteng ukpa ukun mesim ukut amen. Kutra Jisu tu pensele yengi dak mesim ukut jongmi. Kalau nong kabahan riu. Hadin kini Jisu lalit no sesiliang kaduriau Galilea nepung Tiberias. Upai ba babun ulabut ya nambar ba kilayo iya kidak kishin jong ha kabapen kot ya kibapang. Jisu laku yeu halor ulum ba ulasong hangta ba laki senran. Kajing kawai paskha jong kiju kalajan. Ujisu lapet saudang bau loyo bau pat ba belien ulawan syau. Kumta ula ong hau Philip. Na gila bantit jing bam ban besai kini kibriu. Ula ong kini ban tenju ya Philip. Mau ula tip lupa kumno onle. Philip ula jubab. Ban ai bam ya man la uwei po man la ubriu wat tang mar kendiat ru. Endon kam kupu palat arspa denar. Uwei ne kisenran jong Andreas upara jong Simon Petrus ulaong. Uwei ukena hangi udan santeli ki kepu barli bar arteli ki dok ha. Henry kini kinlong ayu ha pedeng kat ni. Pha syong ki briu Jisu ulaong haki. Ladon sibuan uplang bat kumbasan hajar ngut kirang ba kilaya syong hangta. Jisu ula syem kita ki kepu ula ingu ya ublei ba ula sam kita ki basyong. Ula lek kemju ya ki dok ha kat ba ki kwa. Anda kilai kadang baro ula ong halaki senran. Kari kilingkot lingkai ki batam. Dei penbijai wat kendiat ru. Kumta kilalum ya ki baro bagila pendap khat arsyang da kilingkot lingkai ki batam na ki santeli ki pu barli anda ki breu kilalabam. Ki breu hangta haba kilayo iya kani kadak kashin ba ujisu lapen kila ong. Da shisha uni ulong unong yotu lupa obade banwan sya kepertai. Ujisu latip bakin sawan ring bor ya uban penlong siem. Kumta ulapet biang selor ulum tang marwaihi. Andala premier kisenran jeng kilale hiar sya kaduriau. Kila kiu hakalieng ba kilale sesiliang kaduriau sapang Kapernaum. Menta kelas sedang dum handrai kataru ujisu 4 wan syaki. Hamar kata kapor kal air kabajur kalabe ba kala kido ka Kisenran kilaking kembasa lain sau mer haba kilayo iya ujisu ba uyat halor ka ba wan syakaling bat kila septing her. Wat septing ujisu laong haki dei manga. Kila kwa ban khot syong ya hakaling. Timar kumta kata kaling kalapoi sya kata kajaka ba kimut banlek. Hakasngi ke babur uta pat ba ula bahasa sesiliang kaduriau. Ula kenmau baladon tang kawai kalieng hangta. Bat bau Jisu sem laki ulem bat laki senran. Kini kilalek klem mau. Henry kiwei pat kilieng na Tiberias kilawan hadu markap kajaka ke bau pat ba ula bam jenbam. Anda utrai ulala aingu. Habau ta pat ba ula yai bau Jisu sem don hangta. Lemni kisenran jong uru. Kila kieu kilieng ba kilalek syak Kapernaum ban wat ya Haba kipai ba kilalap ya Jisu. Syasiliang keduriau kila keli ya Konong hikai menu hipoi sini. Jisu ula jubab ngakran ya kejing sisya pilawat yang om nomor ba pilayo iya kidak kishin jonga Henry namar ba pilaba mekitu kipu habanda kedang. Wat train nak benta kejing bam ke basep Henry tu train nak benta kejing bam ke bane syadu kejing bam jukut. Ya kani kejing bam ukun ubri un ai happy namar ublei ukpa ula syon ya kasap jing menjur hau. Kumta kila kili ya Ayu ngin le kenang pendep ya kikam jong ublei. Jisu ula jubab kani kalong kakam ba ublei ukwa bapin le. Tu nget ya uta balapha mau. Kila pai ketien. Ti kadak ayu menle bangindup yoi bat bandup nget hame. Menle ayu. Kikpa temen jungi kilaba me omana hari kenja kumbaong kejing thok. Ula ayaki ukpu na beneng bikin bam. Jisu ula jubab ngakren kejing sisya pilawat yang om namar pilayo iya kidak kisien jonga handai namar pilaba mekitu kikpu habanda kedang. Ukpu ba ai ublei wan hiar na beneng baru ai jing ha kapertai. Ku kenrat kilapan na tu ai hangi barabor ya uni ukpu. Ke gospel jong utrai ke jingero emi ku Chris. Kalau nong balai kadukhat balai puar ko ong sisya nga ong happy.
Day Moses balai kepu ya pi na beneng, day ukpa jonga balai pi ya ukpu basisya na beneng. Ha kajing puli jonga la pi sa skor bhang la kumpuli bang sa sisian pat ya ka dukhat ka ba phan riu tisung bahas penbait ha kajing puli jong pi ya ka tian jong blai. Kani kala jingcia khalnong ban riu kadai kekeren sepang kaphang pedeng jong kadai ujisu ukpu ka jing em lane ukpu balawan hian nabneng ukpu jong ka jing em bau jisu un sayai ban ladat lemda phi ba me kodok jong ukhu no riu phi di ka snap no phinum yo jing em haladi kani ngisngo ba kadai ka pedeng ba ka long ka pedeng ba ka long ba kong san bha ha ka jing jungi nak ta ka daw ngila phia ya kani kala nong ar benta menta ka singin pe hadu ka balai pasau la syangin sapeteng do lai pesan hadu ka bakut. Haka sedang do jong kani kalendong i kasedang da kawai ka jingjia kata kadai sepang ka jingbesa jong jisu kisan hajar ngut ki breu. Bar kani kadi ka jingjia ka bala tho aboro south li ki gospel na tak daw ngilaban sung thu bokalong ka bokong san ba na ka benta ban batai le ban champang sepang ka jinget jungi. Menno kani kalajia dukhat basau Yohanes batai ngi kadai hajan ka por paskha jong ki ju. Ka paskha kalong ka bokong san ba na ka benta ki ju. Kapun ken mau ki kata ka jinglat jingki na ka jinglong merau hari Egypt. But ngiyo i ha ka gospel Yohanes don lai teli ha ka lenong ba ar khot bakhat lai tu jipun khu ya ka temple na ta dah ne lenong ban rew kum ju ru ha ka lenong bakhat ar khat lai shwa ba un sha shitam. Kani ka ba ka jing sha shitam ka jing yap jong Jisu. But Jisu wan ban pendep ban penpurai ka kaniam ka ba don ha ka jutang barim. Na kata ka daw wat ya ka paskaru Jisu menta wan ban penpura. Takada Paulus ongkom no ya Jisu Kristus balong ke paskha jungi lalaknya si bening kong skorin lenong basan tekamu Jisu Kristus udai ke paskha jungi ke paskha na benta jungi dei Jisu menta ke jingyap ke jingmi pat jong Jisu namar belai upelat ingi na ke jinglong merau ha ke pop upelat ingi na ke jinglong merau ha ke jingyap baru ai ingi ya ke jingim kani ke ke paskha na ke benta jungi iwei pe wei menta kumno ke sedang kan ke jing besai kisan hajar ngut ni hang ni ya ka jingkeli jong Jisu ya Philip. Baru Yohanes ong Jisu keli ka ni jingkeli ban tes lane ban tunjuk ya ka jingat jong Philip. Mau la dep dan lupa ka sandur ka ei ba maun sale. Ka ei ba maun sale. Teng ublei u ai ngi kilat ki lenti ban bangila ban pla la ngin la ban scam ka jingat jungi. Bangila ban pen pau syabar ka jingat jungi. Ti bun sien pada le si ngi kalon no hukum kita kijing tunjuk ke bawan ha jing sia kitu kijing tunjuk labu nak benta jingi bangdup klan kijingai mentang ini ia kejebab u Philip kejebab jo Andreas kalau kejebab ke bamar kongpong u Philip ong kenrat ban aibam ke kini kat ni kipat te ke bomut dan ar haja arspa dinar puru empat dap hendai Andreas pada menta ong kenrat don hang ni we kena don santali ki pu ba artli ki do kha hendai pun kot ru hoi hendai kan long ayu hapdeng kat ni hendai karkom yu i ya kata ka jing e karkom yu i ya kata ka jing e hapdeng u Philip ba Andreas tingi dei ki ai ni dei Philip ni dei Andreas u persyang ban pen i ka solution wang kenrat don we kena hang ni hoi kat ni upai ba le si kenom long biang thaba don we kena hang ni nang tade hadin kata Jisu la pha syong ki brio baro anda kila syong Jisu ula dukat bakat we ula syem ye kita ki pu ula ingo ya oblei ula sam kita ki basyong ula syem ki pu ula ingo ya oblei ula sam kita ki basyong hang ta la rengi pe ya ka jing khawai me bakat dur Jisu ula le omno usyem ya pu ula ingo ya oblei na tade kawan sa we kentin ula kedia baula ai haki ulah kedia baula ai haki takadau kani ka jing khawai lani kani ka jing besar jong Jisu kisan hajar ngut ka thau pharsiru sha ka jing khawai miet ka bakhado ka thau pharsiru spang ka jing ai jong Jisu ya la ka met banlong ka jing bam na ka benta jungi hoit kala jia sisha tambah ka pedeng lani ka tenrai jong kani ka kedau bal kumbau Yohanes ong ka dak kasin ka bakdo ingi syakawai pada ka jing sisha kata ka jing sisha kadai bau Jisu unsa ai kita ya la ka jong kamet banlong ka jing bam na ka benta jungi anda kibri kula de bam Jisu la phatam khat ar syang kilalap ya kita kiling khot lingkai kibri ho ba ki kini kidak kisien menta kawan ka jing kende kibri ki ongkom no da sisha uni ulong unong thu lupa badai banwan sakapartai
ningkong ki kidak kishin kumbang la batai teng chakmat ha gospel Yohanes don tangkat tu kan nitli ki kampala hendai bad igini ki kampala kham ong kampala hendai ka tin gri ki ong semeyon ka bamot kidak kishin ki kidau ya ka jing shisha ki pen ya ka jing ya kata ka identity jong u Jisu hangi iwei pe wei bad habaki ki ba ru ki ya u Jisu ba ule ni ka kampala ki layo iya kan ka dak kashin bad ki ong ka ka jing pen kot jeng ki dah shisha udai uni udai unong itu lupa bade wan sya ka pertai nang ta deh ka baki ong ikumta kila kwa menta ban pelong si im jebor u Jisu hendri Jisu latip sepang kata ula pet biang selor lum bolo doai tang marwei wei utang nong itu lupa balai ha baki yo iya kan ka dak kashin ki pai ba ki ong udai unong itu lupa bade ban wan sya kan ka pertai ka bamut om dei uno nong itu lupa hendri unong itu lupa ba maki kila tip kila khmi lenti ba unwan sya kan ka pertai nak ta kadau ki ong dah sisya uni unong itu lupa ubadei banwan sya ka pertai ka bamut kala don ka jingap khmi lenti lingba kan ka dak kashin u Jisu ulong ba penpet ya ka khmat jungki ban ong ba hooi pilasi yo sngo am sepang uni nong itu lupa ban sawan dei manga ken kata ka dak kashin ka kedau ya kata Uai ni nong itu lupa ni ka ai kata ka jing ang not jung kipai ba Israel. Larangi puliah ka kitab Deuteronomy le nom khat pra de khat santerter. Ngin sayo i hang tu ka jing kular ka ba u Moses uai. U Moses uai ling ba ka bor ublei. U Moses uai ka ni jing pen menah kipai ba Israel. Uang ba ublei hi un sa pen mi na pedeng jong pi. Na pedeng ki para brio ublei hi na pedeng kipai ba Israel ublei un sa pen mi ya wei unong ya tu lupa ubakum u Moses but ublei unbu ikitien jong u ha uni unong ya tu lupa jar ba kentaj bam sya skor uni unong ya tu lupa un sa sya bisar kata ka jing ang not jong ki ba Israel ka bumut ki ang not ba un sawan biang u Moses u batam mai u Moses batamai u Moses batamai ban sakdo ban sa yalam lenti ki sya ublei but habaki yo i kini kada kasien balai kini kada kasien kalong ka bakongsan namar balai Hakapol ki pulis pang u Moses. Hakapol beki ya ki pai ba hari kenja. U Moses ula duai sya ublei bat maki ki ayo ya kata ka jingbam umana ba maki kim jutip menuru ublei le penhap ini umana na beneng. Nak ta kadau dei u Moses ubalai lam ya ki baling ba u Moses maki ki ayo priang ini upu balawan her na beneng. Hari kenja mentaru ki pai ba ki dan hari kenja om don jingbam u Jisu menta u kedia ikini kisan teligi pu ba artli ke dokha besai ki kata ki briu ki iwang u Moses batmai menta lawan namar balai kan ni wala jah kapol Moses menta uni unong itu lupa ulah keren biang keju ba ulah le ikini kada kasien ro ban pen i hangi ba udai u Moses kata ka jing ang no jengki ka jing sutu jengki hendai ka jing sutu jengki kepada ka kut ba u Moses kumba u yalam ya ki pai ba nak jing long merau nari Egypt unsa penlai lu ya ki maki kila kwa ru ba Jisu long sim on penlai lu ya ki kata kam dei ke sandur jong blai kam dei ke sandur jong blai na ta kada u Jisu utep ba kata kam dei ke sandur jong blai ta kada la kiu biang selor lu marwei bandwai tang marwei he kani kadi kenu kusa ka bakrau tam nak benta jing iwei pe wei hapdeng ki kam bakrau bu Jisu ule ju sange ya kani ka connection bat ukpa jong na kata kada ula barbor ban small thu ban ya kata ka mission ka ba ukpa dan nak benta jong ngiru ladang ikwa bengin ya kalenti jong Jisu ngidon kam ban don kani kalum ulum ba mengi ngila ban kio tang marwei kala bandai hayeng hasem nah kanu ono gajaka handai ulum bangin kio marwei ka bumut ka thau ka jinga jan jungi baru blai larang ngim don kani ka connection marwei baru blai larang marwei ngam don kani ka jinga dei baru blai ba jan ngan sala ban yalam bakla lani ngan sala ban bakla ngan sala ban jentut ha ka jing im janga takadau ka jing long jong Jisu ka dei ban pen kan mau ngi don kam ban shania ha blai kam tam kum kinong yalam kam tam kum kinong yalam kinong yalap ki padar ki pastor baru khoi ki balik kerana ka tin jong blai ni don kam bai ka ni ka por bandon baru blai hadin kini ngi osngo spang ka jingya jong Jisu halor ko ha ka ni ka jingya jong Jisu halor ko ngi osngo du khat ba pho ni worship tiang Jisu la de manga ha ka tin Greek la long ego emi ka bomot I am la ne ngalong ka de ka teng jong blai ba blai upen pau
ha Moses ha kari kenja ha katu kelau beniap bemeding. Pe Exodus long balai dekat bakat sau terter sepang ke kerteng ke jong ublei. Nah tak kadang hakani ke jing ong jong Jisu om dei tang buang hei ngadi manga Jisu em. Kadang ke jing mut ke bajelia ke ba unong tho jong ke gospel kwa ban pen sengong ngi iwe pe we. Bau Jisu ong I am ke ba mut nga dei manga. Ke ba mut ya ke kerteng jong ublei u Jisu ukam yala de. U Jisu ukam yala de. Kani ke jing pen pau jong Jisu suki ya kata ka identity jong u. Ya kata ka divinity jong u ya ka jinglong blay jong u. Hadin kani ngin suyu i sepang kipai ba ke ba persyang ban wat ya Jisu. Kiyo i bagi senran ki lalet Jisu klam let. Bagi melap su Jisu ki senran pada ki lalet lang sesiliang bagi kendo Jisu ki kili nang no ko kenrat me wan sene. Lane ko no ko no hikai before sene. Namar Jisu klam ki ulang bagi senran. Nak tar ki lalengok bar kam dan su ko we liang ro. Hakanu ko kom Jisu poi seta. Hendre Jisu la jubab bagi pai ba wang akrani ke jingsya. Piwat yang om namar pilai i kidak kisien. Henry namar wafila bam ekitu kipu haban dabang haban nakdang. Kapamut kajingwat jong pianga kamde e bapi senguthu pi itu ya kasandur jong blay. Henry namar bapi sa okut hakatu kajingbam ekitu kipu. Kajingbam ekitu kipu haban nakdang. Pikwa ya ka e baken jado. Pidang kenma pidang perkat e ka baken jado banyo kajing sup banyo kajing bam banyo usim ban sensyar ban penbiang ban pen ya kajing dan kam jong baro kajing temu jong pi kadang de kajing temu baken jado kampat de ka kenja kajing temu ka baken ja ka ba ya de ba kasandur jong blay na ta kada ru khot ba penyo ong wat train nak benta kan kajing bam bedu no em train nak benta kata kajing bam ka bane seduk jing imam jukut bat ya kan ni ukun ubrio ko ong chaladi ukun ublay uwan ban ukun ubrio uwan un ai happy namar balai ublay ula shon ya kasap jing menjur ha u ushon ya kasap jing menjur hi u bat hangning si ia ka jing keli jungki ayu pinle ayu menle bangin dubla bang katang bangin dub ngai la bangin dubla ban tip ya kata ka kam ka kata ka mon jung ublay ka kata ka mon jung ublay jisu om ngai ya tau ba ublay ula pha kata kali ke ba upa ukwa ngai ya tau ba ma ula pha ayu pinle pada pindup ngai ba ki department jengi sengap hangning in saya sengau kata ka catch jengki ki department jengi kila ba me mana hari kenja tapi pada pinle ayu kena mengingi indup ngai hangni uji suang sisa ong pi om day Moses ndai upa junga ba beneng uba ai pi ukpu ba wana beneng ukpu jong blay wan her na beneng ba wa jing em ya ka pertai bat menta ka jubab jengi kalong ku kenra to ai hangi barabor ya une ukpu go kenrat to ai ngi barabor ya uni ukpu nyo sngo na takadaw kani ka kampla kam dei ta kawai na ka kamplan re ka dak ka shin ka bakdo ya ka sandur ko jong ublay na ka benta jong Jisu nyo i hang ni ko mal ong ting na basdang ba kipai ba ki ken mau yo Moses ba ka don kani ka jing ang not ha ka jing kai pateng jong ki ju ka misna ka don kani ka jing ang not jong ki ka long ba Moses un sawan Moses Moses unsawan biang ban pen i kini kidak kisien bar kalong kum kajing pelat luot umesaya unsalong kum Moses uban sa pelat luot ya kipai ba kani kajing ang luot apeng kipai ba Israel kadon na ta kadau ki ong Moses lale kini ke kampla pi bada pin le saka e menta bat hangni sakmar jisun sakren unsa ong yala de kum ukpu kajing em ani ro yo Jesus Christ jinam na jinam amen wa beneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ukun chungi u Jesus Christ u men chungi ba ka ding zo kaching ai wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kan ba ka khu na menta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ai chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong kajubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing thrang nak menta kispa beneng to ai ba kani kajing ai kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jongi cha satla ka pertai chami ublai jongi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tesin ai kemarian rap jengi Kristan tuduai na bumta jengi